Long, ïoh thik se. Ïoh thik bia. Mara ba ka thei nang te. Nang re. Nang kynmaw shu. Kumno nang, pynhikai re. To pynhikai kein, ngi wan khnang shano. Ong pynhikai. Ka bun kong. Phi kyrteng kumno? Ka bun kong. Phi kyrteng kumno? Kyrteng kumno? Kaba ar, phi don katno ngut shipara? Ka bu ar kata. Te ka bu lai, phi i mei i pa i khlai. Oh. Te ka bu saw pat. To ong tang lai, lai kynta. To ai, ai nang bad bu saw. Ong tang lai, ni pynjlan ra. Ka bu tam ta sa stu ho. Hei. Te ka bun kong kumno te? Ka bun kong, phi kyrteng kumno? Oh, ka bu ar. Phi i em katno ngut shipara? Te ka bu lai ai noh ka bu ong kumno? Ka bu lai ka bu ong bu. Phi la don katno snem? Phi la don katno snem? Te ka bu saw pat ai noh ka bu ong bu. I mei i pa i khlai. Mo. Okay. To ta. Khublei shibun nang ba. Mo, lok kan bok. Ah, wat sngewbha ai ba nga snem mo. Ah. Ka bun kong. Phi kyrteng kumno? Nga kyrteng Japhi. Oh, phi kyrteng Japhi. Te ka bu ar. Phi don katno ngut shipara? Phi don lai ngut. Te ka bu lai. Phi la don katno snem? Nga la dap 18 snem. Oh. Te ka bu saw. Kumno te? Ka bu saw. Oh, ei Marba, ka bu saw kumno te? Ha? Ka bu saw? I mei i pa i khlai. Ka bu saw kumno ha? I mei i pa i khlai. Ah, ta, ta. Te ka bu saw, i mei i pa i khlai. Ha, oi, i khlai. Shu ïeit ong ko te. Ani, tip shu. Kai. Lim tu sma cha. Ka samla mia kano? Pe jingma pat. Shu, shu mo. Long. Ka samla mia kano? Jnga kein. To ong mi. Katno snem mi la ïalang? 5 snem. Tang 5 snem? 5 snem kein. Nga 12 snem. 12 snem. Jingmi shu leh ban leh mi. Wel dam lin ku dei samla la ong. Shu shu. Samla jingme. Samla nga kein me. Shu. Mi. Khlieh noh. Tikai me. Wah. Balik. Long wan sman ro. Tu wi kan phi ka biang kan ji bumi apat. Yes. Long, phi leh to film no? Ji, i em arngut. Pula kata ro phi leh to, phi leh khai. Prang ba i kawang. Leh em nam deng. Da, dep kawang phi inu. Kawang ai inu. Mo. Eh, eh.